Trai. Te mynta phi la lah ban ïoh ïa kane ka jelly jong ngi bad kane ka sunscreen. Na poh Motphran. Na Jowai ei ngan sa phah lam na Jowai te, sha Jowai. Te kine ki umphniang wat ju khleh ei ei shuh. Shu kynruh bha beit. Te ka la ïarap bha. Te kine ki henna ban pynsangeh jinghap. Te da khleh bad u powder ïong u kham ïarap. Lane bad u powder pynsangeh jinghap. Te kiba lehraiñ pat ban tah henna, tah beit tang kane ka umphniang bad u jingdih. Te ka la biang hi. Te phi hap pyndonkam beit da katu ka shampoo ka jong ngi hi. Te ngi ai ka umphniang sinus, ka umphniang jaktha, ka umphniang pangmat. Tang ba ka dawai pangmat te hap tah lang bad katu ka umphniang jaktha hi kan. Te ka sabon sait khmat kaba best. Te ka best shisha hi. Te phi la lah ban ïoh ïa kine ki cream namar baroh shi katto nga ong bym don stock te mynta la ïoh. Te ai ka burom sha U Blei ba ngi la ïoh. Ba ngi la ïoh te ngi sngewkmen shibun kan. Te U Blei ka jingsuk un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh khoit. Ïaroh Trai.